Yap lai pesan ngut haka jingbthei bom chong uriu kendo ha Pakistan. Lai pesan ngut ki beru kila. Yap kentup yo nong alam chong ka jamiat ulima Islam Fazal GUIF haka jingbthei bom uriu kendo haka singu blei chong ka tayo ha bajor khar. Kitno syaki hospital ki badan ha Tamil Garabat Peshawar. Ki pulit kila penti kena ba kadai ka jingbthei bom chong ki riu kendo pat kila tokit company alor kadai ka jingjia. Nong aikitin jong ka GUIF ulaya tu ba ka jingjia kadai hakapor ko bastaw ba JA hakapor ba umulana udang ai jengkren ya kinong alam jong ka GUID pat kentup ya umulana Jamuluddin bat usenator Adul Rashid ki adon lang hakte ki jing alang publish bun nginang peting susu ya ki kubor.